Barenik tan lengdo tongkar Menteri Badi Kami iktanat PHE ke Sarkar Jela melakukan taj ke khubor bak Sarkar India kelapan sange ke Jal Jeevan Mission kabadai ke bentar terikam ke Sarkar India ban patpai syek tengkong yeng hagi cakan nong kendong luang bagani khubor kam dan nong remi ai hendri katranat kadang yo bonus syufoklur nak Sarkar India namar kecing penrai bahai ke projek lengba ke mission luang banai kisah jar saus pasan pautli kiboyo hadu yeng mentah kilapoi syak silak nai prajar tli kilong yeng Government of India kalapan sange yang kijing tray kam jong ke JJM kabadai ke skim sam ya kipajba ke state Meghalaya na kwa ban penpau hang ni ke jisusi ya kana khubor ka bom shisha ha ka bala tho house long time bat ngan da karpat haswa bang ong ban da karpat e kinong tho khubor bala dalong ka bala kalong ka pa hadu kata-kata bangin verify shwa haswa ban tho kino statement kibakta ya ka development ya karoi kapar jong ka state barakawai ko abri tu ipi pada katu kan da kan statement ko mi uslong time ko bon ba ki kontraktor ki bala phone nga ki ba ong bangim songnut shu hadin yu tu statement bagin ya cakmat ban trei ki donru ki bala ong bangin persangan uswai ki jing trei namar ba ki sungu shai bala da ka sarkar India hi kam ai pisashu kalong ka ba ya ka sarkar Meghalaya bansil ya kini ki hajar crore bansil ya ka bil di kontraktor tiang ko apan ong bakane kata shisha kata kalong mapenuit haki jumut haki jing perkhat jong ki breu ki bayatrei ki ba invest hakane ka business hakane ka mission kane ka jingmi hakot khubor long time kala long ka jing kata hadu kata lada kadon ki jing shisha ngimla apan ong lada ka kata ru ile kuno bak Indonesia ndrei kum bakalong menta kane ka khubor kam don jing shisha kam shimdon kanu ke sithi ke bawan nak Sarkar India la kalong ban ayangi ke warning la ne la kalong ban ayangi ya ka shokos notice ban khot yangi ban explain la da kadon kata ka performance ka ba bakala ka baduna nak leng ke Sarkar jongi kam shimdon bakum kata hangno ngitip bahai kata bal da kadon kanu ke cing bakala nengkong se arsin nasin ke warning letar ka di banwan dan ka shokos notice ya ka bakin call kin khot ban ai ka explanation ke bakum kata ka kam shimdon ngila ya kana ka department ngila ya phone na ka department ka credential hi hadal hiru umdon batip na kami ke bakum kata tiang kwa ban pensyai hang ne bakane ka jingmi ka khubor long time kalong ka babakala hadu kata-kata bat ngamtip la uni reporter batho ekane udon em ka kulu udon em kano kata ka source na uyo ya kane ka jing tho barla da dei bu don kan jindala baha bu pensailem hangi ka department na kiyo ya kata ka source namar bana keling jungi department bagi la pasang makran hadalhi ka ministry om don batip ya kane khubor ka ba tho long time dan namar kata kerpat ipajba banginom sutu bakala nginom sya alam bakala hakaba kum kini aka kabaha shibun ladadon biang kabakum kini baki nong thok khubor ki bakala kumne kabaha kum pajba bangin wat jingtip ngimdei ban shuya khore lan ngimdei ban shuya no mansimno haki ki jing thok ka bakala hoj kalong kabar kam haduk kata-kata iki nong thok khubor bawa bomdei ban bakala bunsin kumne kalong ka ba don kam ba ladakwa ban thoi kabaha ban verify she phone call kalabiang ban call seki officer lane syanga kum minister in chat ban keli lada kadon em kum kota ka jisisha te hendri kendit ban kene ka khobor ka balami haba na kelen officer jongi ni department dom matip bat gila sui bakami kum kene haga jingtho ngila nang yo ban ka jingyaro na ka ministry ya ke bagi nang sudah yo ka bonus kum masih krore na ka daw jo ka performance jongi ka bagi la lebha bat ngila persang ban lebha hadu kata-kata ikwa perkemau biang pajba banakis sau hajar san spak san tli kilong yeng ka bangidon ka pasdang gidon tang sau hajar san spak san tli kilong yeng ki balayo ya ka kor hayeng jongki menta ngila kio ngila don kumbashilak kendai popra hajar tli kilong yeng ki balayo hake yeng jongki ka bak pipe lapoi ki yeng jongki ti pinapet na kene ngila le hado kata-kata bat katarket jongi kalong ban pendep ya ki sanlak prapo kendai hajar teli kilong yeng ya ke bangin ai te kata ket ya ke bangin perkendan din wadlah ka page ya ke numbers kalong ke bahe adu kata bangin pendep apok jom tahu senam
Tehnday ngidang ya am dukihi bat nginya persang. Bah ladang ngimdap 100% ru maksimum ngin persang pedap hapok mentau sunamhi. Bat squat itu pi bakadon ka jingkerman ai bakini ki jingwet kinom wan shu ngin ya trelang bat step ka jing tre ngakam namar ka ultimate aim jungi ka target jungi kalong ban poi hamal ka truyeng bat ngikerpat ka jing trelang jong paro bagi trelang hangne banginom create trouble banginom manra jing hangno kenang bakan don ka jing sngau shngan ki sngau sulur ya baro ki ba involve hangne directly or indirectly ki ba involve hangne ka mission ki ti bakan don ka jing trelang bangila ang pendep ke kene banai ubis pa baro